Hero try ki dear viewers bagi para bungat. Kami nang jam na way kasingi shkaway kasingi na way snam shaway snam. But gaktin jong blay kong ba ka jing start kanang manbun. Ne ka jing tip kanang manbun kila banong. But kapop ru kanang manbun bangi im hakani ka perthai ka mong ong pingi nang jam nakatakaway ka sinjam chakaway but ka perthai ru kanang nang dum hawa ngong ngamot banong haka jing start perthai ka technology ki baro kila nang advance ka perthai kala nang advance siya ka technology siya ka jing tip no ka jing start perthai nrai ka jing dum pat kanang wan ka jingdom ka bakenjaman sim ka jingdom ka bayadai para brio ka jingdom kanang wan namar ka pop kanang manbung kanang kharai badai hangi haba pi sngotu haba kadan ka jingdom ki brio menta ki abe shano ka badan ka jingshai pistu abadam tliu haba kadan ka jingdom tliu ki brio kin yet back ya kajing syai nuksangan ai pi ha kapor ka ba piat men met la dan ka jing lip light no ne hayeng ne fiat surak dan ka jing lip light pemla banyak chuna makala dum kliu badadan tang ini mobile ru tentang ya penme i mobile ban tababan kumno banyak klem ini i mobile i light badat ngimla banyak bat mo ki haban tariang ong ngimla ngi haban yang dah ka pai ka jingdom ngi haban sange teman taru kadai ka ya ka por baka jingdom ha ka bakenjam sim ka jingdom ha ki bri wat laki biang gaspa ka phau ki ke reki im ha ka jingdom kumno banle shano ban phai badai ha ka ni ka por bau Jesus Christ wang ula kram na do mensyuahi badai wang pilong ka jingshai jaga perthai pilong ka jingsha jaga perthai tede hang ni di ban shim ya ka kabu kata ka opportunity ya na kata ka privilege bagin long kata ka jingshai haga perthai ka badum bun ki pri minta kia be ya ka spa ka phau kumno ban ruspa baik tang ban yo ban penen kam yal di hoi ngam ong bakalong kabasni ban ruspa andrai hatungi penen kam em nakamenta ka hima jong blai ka dan ka jingshai ban penyar ya kata ka hima jong blai ka jingshai matangi dan ki blai udang yet ko ki kena samla ko ki rangba wat ki balak teman u blai udang yet menta nang no ban penthaba ya taka jingsha jong u ya taka light jong u hagani ka perthai badum nawar ki brio ki dan kam pin sai i ba won ki brio ki ling ki ong ka ngan trai ayu ndai Jesus Christ ong to wa pishwa ya ka hima jong blai ya ki ai baro an sai lang tam u lana mar ladangi dan ka hima jong blai ladangi long kata ka jingsha jong perthai pin sai i ba pin sai alam ya shibun ba ki brio shaka jing pen pin sai alam shaka hima jong bleng ong kat banang dum ni le pitep kat ba kanang jur ka jing dum wada pilong tang i light ibarat ki brio kin wan ba kin tebe ba kin wan shaka ta ka jingsha na mar balai ki brio ki dan ko dum te kadan kam yang ya pi bengin man that ban syakri pi dan teng pilas dan itu jingsha reu sultan wele ban penlip marka jingdom ru khlante ka jingdom ru kale ban penlip ban kejap ya to ka jingdom pi kale ban kejap ban penduk men sim pi ba pin trai nam taka kam jong blai da shibon ki distraction ki jing penwet te ba pin long ka jingsha ni hap kum ka mobile ngam pi lani kum ka torch light ngam banong kamla ban shine al di kadan kam ki energy kadan kam ya auto battery ini de kadan kam ban charge ban troy kam ban ai kata ka jingshan te hatu fila charge ne mi fi ban charge ngai fi kadai bagindan ka connection bo blai ini banan kata ka source ka source bo blai bagindan kata ka connection bo blai hatu fila ready ne fila
pen kre ne phila ya recharge ne me ka jingmot jing perkhat fi ka jingim jing pi ba phin long kita kin nong ya lam ngau pet duna palan wadang de ai ban le ma chuang asyam ban le ai ban syakri bleng asyik pet ban ni gibri ba syakli non itu gibri ni that ni tang khtin jong bleng man chuang adang long kum tang ong nyo ayu ka ni perkhat ba ni un rei ai thu fi Jesus Christ kat Jesus Christ ubada ublei wong ngadan ka father's business mo paro kibri ngapa pakas ni ban tri business ai kadai la pitrai na mata ka hima jom le pidan ching thmu ka bha pala pidan lagi jom ki jing ai mo kamlong wan ring ni banan ka kingdom mindset Jesus Christ wong I am about my father's business wong mo my meat is to do the will of God wong kam ka di bangan le kaman jong bleng ade kata ka business jong pa parok ni dan company marki duna plat ki batroi ya ka business jong pa kata ban penyar ki ma jong bleng ban ai ka jing shai ka jing tengen ha kan ka perthai ka badum tliu nam ta ki briu ki babun ki badang group menta ki badang mot ki badang ya ksat ki badang ya trut menta ha ka badum dipen klanyel di kila ban sedang daga sedang sya ibarat klem ka foundation lani klem katakan nongrem pinumla ban long katakan jing syafi dan kam ya kan nongrem ka batai hau Jesus Christ katakan long ban kala ka bomot ni gipop sya ban kala ka bomot ni gipop dan gibri kila kala ka bomot ni gipop kila sedang dari ki sakut nok namar ki ya ki ya ki wei pat ki apan ya khle lang bat ki wei ki jing hikai ki bam dei kat kum khtin jong blei kila sedang man kelan pop ndrei ki kwa ban let biang ski niam ki rukom ki kwa ban let biang ki kwa ban pen kesan ni kita ki niam ki rukom kwa ban pen kesan ki jing hikai ki beriu ki jak ti bat ki sakut haju tekam kam kot tang ka jing kala kamun aba pila kala ka bamut pen kongu yeldi ba pin pendap ya ka hak jong blei ki sedang ka step by step kan ni ka sedang step by step pen ko ngu il ding la i ki beri kila light te na ka pop kila light na ka jingpang man ong rekin kwa pat ban IT let il di kidang it ya ka buram kidang shapting du kai rei pendap ya ka jingka arsin pat kumi khlong ni ngimla ban compromise mo kumi khlong na pi haba la puni hak po jong ka kemi hak kemo jong kemi gadan ka yu ya la pun i hak kepo jong mi ka tap da ka tu ka fluid yang mah kadan ka ka bahaya dai kadan da ka ba ka kier mai ten rei ide ban mi no na ka tu ka mo ya ban mi na ka hak ban sei no i na ka kepo jong kemi na ta ban pen sum i ban sat ya ka tu ka jaklia ba ka kum juru ka tin jong blai ka ong hawa pila kala ka mot no la kala ka bomot ko angum no to fin kala ka bomot bat an pen baptis yafi bat fin yo pediang ni ka jing ai men sim wadu apostol Paul haba ala kala ka bomot kan ma bu lek syaka syaka to gar linti sa Damaskus ban lek pen sitam yaki beriu yaki kristan lebat pen sitam re haba bleu la straight you la kala mot lais ngiu dum tliu laising dan ka jingdom tliu barakhat bahadin laising usai ipat wadu ka ktin jong blai ka ongnu da pipulina ki kam ki apostol ladang bakla manga ka dei kal nong ka ba arpusaw nam no bo ai jing pla wong no wong khom kot tang bakla ka mot wong go and wash away your sins believing in the name of Jesus Christ go and wash wong kelet sat no itai pop no pi da ka banget au Jesus Christ ka wei ka jing pen baptis hadin ba pila nget pai uji Jesus wong kelet jalap ya gospel tau banget bat yo pen baptis ngala ai kran barbor maka kam dai ka ba pen im ni pi handai ure men sim jong oblai ha ba pi kun po ngo ki aklor ki ka gadan kam ga ka element uji Jesus ko ngo LD ha gospel Matius like san ban pendap ya ka hak jong oblai walai sutu bakla la pimle kin nongrem ko no pin kio ka jinglom sim balai pis ong ni nga that ni nga swa pim tre te ban step anada karan kam ka jingpen ko ngu te hadin ba pila kala ka bamut pidan kam ban yo khana ko mo no men sim no pi dan kam ban wat gitu hakikam ki apostol nang ba sipau khat ka ba sau pusau do pra kila yo pediang ni men sim ko
ila adap yo pediang yu mensim khut la ekran di telit nreu Petrus wong dan manu-manu bala ban adong kat ban empen baptis kini tebelah hukum iki dan manu-manu ban adong kini kat ban empen baptis iki hukum wong tobat kum taulah hukum iki ban pen baptis ki ha ka kerteng jong Jesus Christ kedi ban ko ngo kedi ban long step by step la bi ko ban dan kata jing shai jong pertai wat ele persya ai ka tin jong blai kedi ban pen ko ngo walai sungu thu wen no ni kitu jing mat jing perkhat ki ba ren pet ya ka tin jong blai nai pet ya pulih fidan kam ha pila kala ha mot dan kam le tap no dan kam ban sanar tu berita menan let's come jing pen baptis bat nanta mi kum ubri wa thamai kop yu Chris bat am tang ta kam kot kata de kata jing sedang pila yo pediang pihak benyo e kana kabor pihak benyo ka jing pen baptis men sim khoi ho lapun do men sim khoi pi ka bade ka tin jong blai pila yo sngow ya tin jong blai lapun ye pi tin jong blai pila ada chim ya pen baptis yo pediang ya kabor jisku sampin yo pediang kabor lawan men sim khoi pi kani kada jing ka empowerment ye fi fin le ministry ka jing pen baptis men sim fin kran ni ki klik empowerment ba fin sakhi da kabor bat nantang kam kot ta kadan kam ya banang yai san ha tin jong blai kadan kam ban anang dang banang yai pen thamai da tin jong blai am dei ban pen thli kiwe jing hikai ban thli ka jing perkhat dei ka tin jong blai ka on fill with the word of God dei ban pen thli urung sultan kumbau Jesus wang lai i to ka jaka ka ba thli mensim baman la mi na ubriu let chi jaka barang khiang wi bakawan wi la khut biang ka to ka jaka wan ra sa nyau tli ki mensim baman tikiwe jing hikai new age kiwe pinum lap ki pen hikai ban thli ya ka jing perkhat kam dei yo jaka man mensim baman re ka tin ka bible ki hikai bang ni ban pendap audien bala mi ki mensim baman dei ban pendap no ya ka to ka jaka ba thli da ka tin jong oblai ran kam bangin san kat kum ka tin jong oblai ngin san ka jing long mensim nang tangin long ka jingshai ka taka jingshai ha bakal san kitin jong blai ka dap do mensim jong blai ka long ka jingshai kumba na kram ye pigani ka video kidan ki ba ki ba shitam ngai ki ba ngi jing abang kram kan ni jing halong kum ka jingshai ki wan ban phone ya ki wan ban text ngai ban penduai yo ban deliverance yo ban pen baptis ki yo ban bukti ki ba kin yo pediang yang mensim khoi badai hangta pilong ka jingshai ha ka perthai ka badum ngau pi kamdum tang ka jelame kala jing ha ka perthai barok ka wai gibriu ki dan ka jingklumar mentang bakal adai ka poru bleu yet yenu ban penan kamu pet pipas theology na pipas upet ya kita ki badan ka doknut man syakri upet ki dan bagadan ka doknut ban iet yu trai on penan kam rakba kini ki sngi on penan kam ni pi rakba kalong ka opportunity kini ki sngi bakat do ban syakri blai ho pitrai ki kam ki jam ngar nganang trai kam ki jam ban pendap drai kata kalong secondary ka baning kong ka father's business ka dai kata ban peniar ki himajong ublai ka dai ban long ka jingshai ki wai oh pin enjoy para bangai pinom sngau tanat chu ban let skip berim pinom sunat chu ye pin sngau tanat kan ka dai ka best pelat hoi kan dan ka jing ele kan dan ka jing sanga nang ni nang tai oh pihak blok oh mo ka gidan ha madan thamang nang ni hawai ka hook punch ya ka left jab ya ka right jab menang fi block menang fi da ka tin jong blai oh nyap ada ka front kick ru ya setan haleluya wa pin yu rat i pisen kin yang lartam de hang ta ka jingkeman ka bakra mi syakli blai o kan dan ka breakthrough kan dan ka haleluya oh gi kena sama pet ki kwa ban long popular menta daki Instagram jong fi da ba pi riam khla pi kring i briu da ka ba pen i ramat jong fi rei kata ngong fi kan penjat fi ba khat du pin sapai usutan thumu ban penjat fi rei wan le nom ta pediang no Jesus Christ ba pediang ngamut ba pin su pediang da ka ba kran tang ki kentin rei dapat i ki kam jong fi da kla ka ba mot pen tekut no ki kena samla kadan oh kadan ka jingkeman ka ba krawa da ka jing ai jong bleng la pen baptis ki briu ai penyalami ki kla ka ba mot i kena samla ban mata ki la sedang man syakri gini kena samla la sedang man train ki ki wan ka jong ka background dan ki ba dap ka jing puli dan ki ba dap kampian reng yalong ka ju hau blai hau mensim bagi la sedang man syakri mentang la sedang man
through ini ka generation ban im no kata ka jing im sisa kom kita gi senran gi badan bor kita gi kristan gi badan bor gi badap do men sim khut oh yaro utrai nama ta ka buram jau trai oh hallelujah yaro utrai